nga ai ko blay pi ki pat ba baru akat ko lawan pek ling ba ka channel mo forum ta hapring ini ki ai bangi kendu kum ki breu haklen setelah kepertai kapelong i bangin pen perkhat Ialade bangin perkhat sapang ke baja kepertai kai ke bangi lale bat ke ai ke bangi dei ban le kum ki breu khamtam hakani ko po ha bangi rakhi ya ka good friday la ni ka sngi bangi rakhi ya ta ka jingyap ka jung nong penim jungi halal ka ding phana kadon kam bangin kan mau igi jing hikai bo Jesus Christ u hikai labun pun sien bangi kren sepang ka jingyap ka jung Jesus Christ halal ding phana ni ju kren sepang kumno bo Jesus Christ u sha sa nar phana kumno bo u sha syukur kumno baki prek ki dung yu kumno bo sha sempat bakum ta ter kabang kwa begini phai ni por pat kalong kai ka daw pelong Jesus Christ wa baniap u Jesus Christ sim lawan sa perthai tang baun sha yap wan sa perthai khnang bola ban i hangi ya galenti ka badai ya galenti ka basisha kai ki baja hakatayo ka bu Jesus Christ u sha stom hadu ka sni bu yap ki tang ki immediate cause Henry kadau ba ya kajing sayap pa jung Jesus Christ sedang nadu bu sedang man pen i hagi breu ya galenti nadu bu sedang ban hikai ki breu ya kajing sisa ba ya kajing sisa ki breu baro ki babun hi ki mla pan sha namar bakum ki breu ki kwa banya hilai jong lenti kan riang jongi lada kalong ha kajing le lalot la kalong ha kajing syukur la kalong hakanu kunu kodur ni ki briu ni ko apanya alai jong ilenti bad habakat dia kalat bayo ban peniap ya ba kumuni ubriu ba hikai ya gajing sha ya ba ki briu kimla ban sha ki sim ki kem ni Jesus Christ bagi peniap ya Jesus Christ bagi perkhat bakin penkut no ya kata kalenti gajing sha tang badu Jesus Christ kani ka perthai ka bangingi im mentaling ba kani ka jingja kani ka khalam ka belaja keleng satlak ka perthai ngi bagi beru baro ngi ha ban shong khop la jongi yi ngi bagi surok ki kenja ndon jing sawa ngi bagi beru kimyo ban likai bagi le amon kat bagi mon myo ban thiet ya ka bam ka di kat bamon myo ban ya khawai dawai kat bamon umyo banle pahu kumbajule barobor ni baki perthai jungki benriu jungki beriu baro kasaja namar bukum kata hendrai ngin pet pat ya ka perthai salunsar kasdang ban bahapat kini yang laban ong kidi kita bangi ong kidi demographic factors ki pelong ya perthai le sie ngi ong ba uni coronavirus udi ujing pang na ngi henry pintip shinu bayo uni coronavirus udai baka perthai ka ai kum dawai ban penkhia ina dia dina kani ka daw da ka kut kani khalam kadon kam baha bayangi ngin perkhat ya kalenti bu Jesus Christ uhikai yangi bangin le ubleu iet yangi uhikai ladangin jindala bot ya ki ai bu Jesus Christ uhikai yangi naru pastang inum mat kini kijing e minum mat igini jing jenjar latip ba ngimtip hadu menta kalong kumnu ke development sapang ke jing wat Bniah smong nu khnyang jing pang ni coronavirus henry la ong ba katu kat ni ki start science ki ong ba ni coronavirus udi virus ubami udi ublo judon lupa henry ubal khan bor na kada waiting khu bagi chemical bagi briu ki pronkam badina ka kada khan bor bulong kumni ulong menta hadu bagi hapan ong ba udi man made virus tingim tip adu mentau de shisha nem boku muta henry ngisung thu wala kala banlong bakami nakadaw bo briu la tuklar plat ka pertai kamarian kawe ni gi hikai bu Jesus Christ hikai ngi ong ngangalong kalenti ga jing sha ba jing em kai ka kalenti ga jing sha ga jing em ni haban phai sa kring jung blay bu hikai ngi ba ong tu iet yo blay
Daga musim ka do nur ba jemu jum perkhat barok ba ban iet ki paramarjan kumbai la dia. Ladang ila ban iet ki paramarjan kumbai la dia nginom long kum ni kum ka perthai. Na keren ni gani daga jing sungkhia. Hakapor bu Jesus upun kam yakhtin paramarjan ngani thu ipi. Kadan bun ka jingmut ang ni. Kamut tangi paramarjan bakan jabriu hendring hapan perkhat daga bayar ya kani. Iya daga yakhtin Greek. Ula ban ong ban iet para beriu. Lani iet para jat ben riu. Lani iet ikiwai pat kiri. Lau ban kami kita. Hendrai penokam daga ni yakhtin paramarjan. Ki paramarjan jongi ki beriu. Jong ka long beriu man beriu ka digni ka perthai ka mariang ka jongi. Ladangi sumar yaka ha kurkom ka badai. Ubleiru unyarap bagani ka perthai ka mariang ka sumar yangi. Kapan kan mau yang ai ka jingkran jong Mahatma Gandhi boong. Baki ai ke barok badan perthai ki dap nam ta jong barok. Lada barok nangi ngishim tangkat kum ka jingdon kam ka jongi. Ngi imenta bagi beriu ki ud baduna ka bam kadi. Ngi sus ndai nam ta jong ki. Ngi duai bu bleu nyarap ki om dei bu nyarap ki kum tu hendri unyarap dak baki beriu ba khamdon kham em pade. Kilaban ai ka khti ka diang ka khti ka mon ka jong ki. Ban besar, ban pejak, ban yarap lem gitu ki beduk. Ngi duai ru nam ta gitu ki beriu badan na padeng ka jingpang ka jing stom na ka daw jong ni coronavirus COVID-19. Ngi duai ru na kam ta gitu ki beriu ki bamat. Ya ka jinglong kun sweat no nakadaw ba ki du ki Khmih ki pa yung ki. Ngayo i ko ka video jung khna ba na Italy. Bumi sabar bopli. Baki ong ba Khmih ju kala khlat. Upai chejrong bo perta. Yela ka jong ka Khmih. Ba hummen jung yam no ba para jung umpat snu tu pa. Kini di jing ja ki ba ki ba kum ka pertheng ni kendo. Kaba pelong ini bengin hapan pai biang ni ka jingmut jong ka jingyap jong Jesus Kristus alo ding pna. Barkam de yang ni bengin pelen no ikai ya kani ka jing IT ka jong Jesus Kristus alo ka ding pna. Kam de yang ni bengin pelen no ikai ya kani ka jing pen ilenti bu Jesus Kristus alo pen yang ni. Ka we ni ki dau pa bu Jesus Kristus uyap ka mal om ne ka dei. Namar bu unut ban kren ban le ya ka badei ban kren ni ka jing sha. Bat wat lada ude ban yap ru tieng. Jen ladangi barok ki beriu. Nginut ban le kumbu Jesus Kristus ule kanum jia kum ni ira perthai mariang jongi bat kani khubor kam dei tanam ta jongi kristan gadi nam ta jong baro namar ge jehi kai bu Jesus Kristus uhikai kam dei nam ta ka niam hendrei nam ta ka jing bha jo ka long priu man priu ka basmusi ka long balaringi perkhat bu Jesus Kristus udei tang jongi kristan bu Jesus Kristus dei tang jongi kristan udei jong ka perthai bar ko wei Wan umdi ban seng niam Nri wan ban penbhai ka long briu man briu bat ka ktien jung blei ka ong bum simlawan tanam ta jung ki briu hi ktien jung blei yo nes lain nong khap khan driu ong na bo blei la iet ka ta ka perthai ka jingmi ang ni bu iet ka ka perthai ka mut bu iet salonsar umdei ta yu ban riu ban le si kum bo ong manure ki start science ba ki don ki weiru ki jat jing thau shabar jong ni ka plant ka jongi le si kita ru ngingim tip hanri ublei tip ulapan kre gini kekei nam ta jongi kaba ngisa kaba sa ingi bengin le mta kalong bangin pai pat shala ka jong ka jingim baru sa ko nga ko ban ong hakum kani ka por kalong ba hakum kani ka por ba jia gini gidinja gidan bun ba ki jing hikai ki bawan nangi ki ba penting pensmi ban ong ba kani la dei ka jankut jong ka por kala ka bumut no ladangi ni kala ka bumut nakadaw bengiting ni ka jingyap ngin poy dujok henrei ladangi ni kala ka bumut namar bengi sungthu bengi dan kamban kala bumut namar bengi sungthu badan ka dor bat ka daw ba halo ka jingyap jong Jesus Kristus namar bengin tip bo Jesus Kristus iet ngi bo bleu iet ngi ladangi kala ka bumut nakadaw jong ka jingiet ka dan kalat ngi ladangi kala ka bumut nakadaw jong ka jingtieng on dalakut kani ka jingtieng ngin salong biang kumju Badina kani ka daw kwa padong ngilang baro kat ki balapon snow limba kini ki kor tibi baka don kam ngin pai sila dia wat num tien wat num smith
kamde yang i bengin tiang, kamde yang i bengin yalam baklai ki wei, lani kamde ru yang i bengin syak yalam baklai ki wei. Wat nom snap ya kita kinong ya thu lupa ki penting. Snap ya kajing sya ko mbari banlong. Bandalor kataru ladang rap ya ki wei ki brio. Sumubha talong ka bala nga kerpat. Ngin tha rong gitu ki badok bopli. Ki bopli bansi ki wan maka jungtangan nga jogi ki wan mansim ka bam. Hendrai mangi ngin ya ngin kin pen i ngin tha ngin ra burong meladi. Da ba pen i ka jing sebun nga jogi kamlong ka badai Jesus Christ wi ka ngi wat ai ba khti ka diang kan tip ka i ba khti ka mon ka le. Tu ngin le unta ai ba ka jing i in le ki ka i baro. Baro kam don ka nu ka nuru ka bangi le nak ta burong ka jogi. Hendrai ai bahkan ni kesngi bagi kan mau ka jing yap ka jing Jesus Christ. Kan pen kan mau yang ni bahkan dau ba jeki jing hikai bu Jesus Christ u hikai. Igi jing le bu Jesus Christ u le ki mi nak dau joka jing it ba ka jong u nam ta jongi. Badu kloi ban map yang ni igi ringkang ka jongi. Badi ni ka dau hadu ka bak hadu kapor ba u un IT no ka jing im. Uang ko pa Toma eki na bakim tip eki begile. Badangit scam. Dagani ko bo wat nakalong ka bakhandiat ru. Kabalik si pila ban kam super nakiwi pat yurkom kren. Hingangit scam bakan long ka khubor ka banyarap. Yanga ka banyarap epi ban namar bakani khubor bang kren pi kedai balakta shwa yanga. Namar ki eki bajia ni putih. Hingangit scam bakan long ka jingyarap nam tajong pilang baro. Ublay unkurku. Amen.